Shisngi hadiam la sapriang hakilap sai khubor halo kajing syak kena bom sap kata pulit hakabai dei kajing astika na bantai ki taksi ki bom don kot don sala Superintendent of Police ka East Kasihil District uba Sylvester Nottinger mentah kan retorik menailur lokhat yakran uba dispersing rani man pensisya hapo ka office terkam jongu HSP office Hakani ka jingkhat yakran lai dan lang ru ki he pulit bakan thup yu ba Vivek Sim ba Yan Unal Swear bat kumjuru i dikhat jong ka senjuk kinong nya taxi ka sar bat khapsar nalor ba dispersing habaya kan bat usulong mil ukarwa ka atyar hadim la adap ka jing yakran ba dispersing rani mulai thu bana kaliang jong USP lapan pau ka jing bitar bat ka jing dam namar bakane kalong kumba penjab borong amtang yu hendrai ya katat pulit hi barok kawai bat nakaliang USP la ai por yu ba dispersing rani ban wara e kinong sakhi hakak nai tarik nai lur lam kumta kinyat bet chakmat kat kum kelinti badai banyat Kajing wan mi jonga menta sngi kade halor kajing yo ka phuan nang ne po USP ba USP Sylvester Nottinger ukwa ban kenduk yanga ti hedin ka jing phuan te ngalawan bet sini la ikut ban kenduk si baje ti hajing kenduk be USP ka pon kajing kenduk jing ken galong halor katu ka press conference ka ba ngala nga menin ha ka ba ngala kena lane nga kren persya ya ka office USP halo kenong rim ba kada jing kren jong ki pat ba ki ong ba mentam don kam syu banda sim permit sim da STK SP ha ka dor sepua jala kali ayat bet ti halo ki jing kren jong ki briu keleng ki kren yang kata ka ba kedon ki jing keno ba kalong kumta ti nak lang jonga ku bala kren presiden te ngala persang kai ban syek kali Oh kita ni syai kali ke ba kidai private ndai ki airong lokal kum baju long lam ki wei ti hadin bang yo ka jing ei gum tu ka jing lap jonga kalong gum tu bat ka jing ken jong ki riu pat ba bat ka tu ne kalong gum ta ha ka ju pol kalong ke ei ka ba sola mudur ba kalong hakum ta te ngala na ka jonga ngala fai da ka RTI bang kuat jing tip ne PSP halo tu nak lang jong pi bila le ai halor kan jeng mi jeng sik fix tekar te ka jubab ka bal ai sanga kala nak lang office pi la jubab ba kala don ta ka jeng ti action ya ki lai teli ki taksi ki baya ki ya da ka fix tekar te halor ka tu ka ti ai te kala syukun nom tu kala alit operation pensyai ba kalong ngam ta ndai ka report kalong ba kila ti action ri ki jeng kren jonga menin kalong ba ngala kum kren palat ya ka FSP ba ngala ong ba kadon ki jing no jong gibriu ba ka sim sepua jar ka office jong SP na benta banyo ya stakar ti halor ta jing ren jonga le na kaliang ka office SP te nga haba ki kenduk menta sngi SP la kren da jing dom ha ka ba wong la yo phun keleng ka ba ka tu ka jing keno kalong ka ek bom la ban pedang namar ba USP Sylvester Nottinger do USP ubadon borom bat bom don dak sniu menta ar pendus nem la te ka ni kam te kalong kasin ke banengkong banyo akum kene jing keno ba kadon kata ke jing bamsap lene kata jing keno na kiru pai ba kadon kata ke jing sim spu aja tengka iwe stakar te helor kata na kaleng USP sha la kren na jing dom yang ba kene jing kren jong pi mde ba penja burum tayanga ande la penja burum sendon ya institution barokawi makane ke institution SP kade ke institution ke ba hakmat du banjeng Ahmad Chief Minister, banjeng Ahmad Gubernur, BSP, BDC, ban senran yo Gubernur dan Chief Minister. Tikane ke jingkren jonga press conference menin kale te kalapan susi. Te nak kale jonga halor ke jing susi jong SP ngala kren ru menne ba bali ke pelong yang ban kren gumtu namar ka jinglap jonga kat ba isu saikar kadon ba ke jing keno jong pai ba kadon ke jing yo saikar ne bagi siu bisa kata ta. Kade ka sin ke benengkong ke ba ngayo jing keno naik pai ba ki ong sim sipu wajar kedi kesin ke benengkong menta tengah itu USP ba kum ba kalong kumta ba ki keno gi briu tengah ha ka jing long te ngala lum pumle ja press conference te na kaliang USP Vivek Sim la kren yang ala pensyai kendon juga an ke ba ha ba kum uriu smet unamla ban kren ki persya ya ko USP namar ka de institution pilale ya kam ka bomde ka kam ka bakala te nang lang jonga kum to buriu bade social activist ha ka ban ta ka wi ban ta nga susi man la po sai kendo be office USP te
Kata kajing bakala kalong ba ngaklemuat jing tip syanang ni tinggal alik direct press conference ti halo kata ngala alik ke pensusi office OSP ti nakliang OSP ti uang kamlong syu kata kabenta ban ya kompromis ka ade be kabenta ka ba nai otumitum ba yanga banwara ikta sakhi hap lamunde banwara ikta sakhi ladim phimara nginti action persya yapi ti naklang jonga ong ngaken syai pe naklayonga ba saheb nganamla ban mara sakhi namar ngaperkhat yak sipti la jongru namar ba kasipti kadon kambe yau brio yau no brio kumbalong tu ka report jong cheri star thangfil ro balai la start seli kuntu long ban yada sipti jong ti brio tingaro ngamla ban ong ban ngalaken syai menta bang namla ban wara ik sakhi namar ba namar ka sipti jongar ka don jingma namar ba kisien bagi beriu ki yo ai tu ka fix te kar ngam tip ki yo akan rekom ti haka ngam tip ya kata te ai ka tengi tu beriu ban wara angne te ka sipti jonga ka don hak jingma ti kata ngalaken syai menta bang namla awan wara ik sip ya kata ki ya kita kisaki ku bakwa mapi ti hakata ka jing pan map nga kloi ban pan map ngala pan map de pi bang ngala panja burung gunta dari banwara ai sakhi te nangklang jonga ngamla namar kade ka ka ba wara ya ka jing septieng nakalang jonga namar balai kini kede ka fix te kar hoi nakalang presiden jong senjuk ngasuburum mulai wan senralang yang amata sngi bat kade ka jing susarong yang senjuk ka jing sya nga de advisor jong ka is kasih lokal taksi version ha jaka banwan senran ka is kasih lokal si lawan senran ka ni senjuk tinga songu kulai sibun nya ba ip ba wan senran yang te nakaliang ba ro la jing la sneng yang ba barani ka jing sya phim dei ban le ja pro conference hoj on la jong ngi yo ka kubor ba mdon kam shu ban simpan mit sim staikar arpu sanajan SP ayo te nakaliang senero uang khamat SP ba kadon gajing kenno nakaliang pa ba yo staikar nang ne te nakaliang presiden la sneng yang usneng yang wong kajing sya barani phim dei ban ai press kumtu ta dei bia ban yathu sport office SP te nakaliang jonga kalong la bakla presiden ya kata kajing le jonga nakaliang SP wong ba kum kata kamdon kum kata kajing pan chipo jar ka don staikar kalong be sispa san pho gawe de nakaliang SP wong kamdon kum kata ka jing issue ya kata ka fix staikar ne po office de kajing geli pade kalong OSP ong gumta bakamdon reki jingkeli pre nakasur pajba breki ong kadon kabala sakiro daru presiden jongga ne kasenjuk kabong nakasur pajba gi ong gidon beka arpo sonajar bagi ai tekar ne kasur pajba ong gumta ne SP ta ong imdon kum kata ka jing sim ya kata ka bisa bat kalong ro ka jing daran ba kenok gumta ong SP kun syai gumta ba kamdon kum kata oi nakaliang ka office SP ong lati action ye gitu gi lightly taksi ki ba don kata ka fix tekar bisu ong gumta